Koblai shibni pi baro perlok banwan sya kene ka channel jongi kumta lapi don ki kun ki kti ki bedang rit haying jong pi om tang ki kun ki kti hanrei ya ki barang baru kite ban sngap kene baga kabangan yutu ipim ta sngi nomor kene ka ba important ba na benta jong baro ke babat ya ki mobile phone bun sin ngi ju charge ka mobile phone jongi kamu ngi pendon kamnya ka hakapor ba charge ka kumtut ngi pe video ngi lek ka game rengkat ka charging tu ka charge ru ka late bat ka jingpe ru ka don hang tu rengkat bat bun jai ki jing le hapok phone jungi hakapor bangi charge ka kane kede ka ba bakla shibun balai pe kena video nga kawa ban pen EP ke proof la dengan ban EP ke video ta pim ngai ya kena pinong yang banga kerentok kena ka jing pendon kam ya ke phone ha pedeng ka charging ka jing ma shibun ngi ban pthe ka mobile phone nomor ka electricity ka on ba yang tu ta ka phone jo phi ka hit napo untuk katuga IC jongkal da hit palat ka IC jongkaru ka phone yo pi kala penting tagum tu ka game ru pila ka yang tu ka video ru pi pe yang tu bat ka phone yo pi napo kala kamut kala hit bha te ka charge ru ka yo nang tu te kamut hapdeng ka hit baik ka don hang tu te kene la tu lupa hi bakan thei te nga karpat ni pi baro ba ekirang ba kianmen ki para ki badang ru lalu pi pendon kam ke phone em te na pendon kam hapdeng ka jing charge amut rengkat ke charging lalu pi ku pendon kam ya ke phone pi ko abon le kai ka game ne ban pe video te loi charger na socket pendon kam klem charging ke phone pi lalu pi pendon kam ke por charging te kan don jing mai pi ban te ke phone pi ha kono ko brand kala ban te kene kate ka jing ma ham na kuliah ka jonga la da phi snga ba kene ka jikra jonga ka ba sha snga ba like but share kene ka video kulish